Iwei i khun khlai la lait im hadien ba ki bor shnong ki la ïoh jingtip ba uwei na ki rangbah nongrep ka shnong Tloh Umsiaw, Janraj Tong, Ri Bhoi District, kaba jngai kumba 16 kilometer eiei na Umsning, kaba don harud surok ban leit sha Mawhati, bad ïa utei u rangbah la tip kyrteng kum u Bah Dwelson Kharrangki, u la ïoh ban pyllait im ïa iwei i khun khla ba nang lung rta bha. Katkum u Bah Dwelson Kharrangki ryngkat bad u rangbah shnong Bah Bir Rympeit, haba ïathuh sha u nonglum khubor ki la ong ba la ïoh tam ïa itei i khun khla ha ka nohphai sngi jong ka 13 tarik u Nailur 2023, katba u Bah Dwelson u dang prat synrum ha kawei ka jaka rep kaba long khlaw bha hapoh katei ka shnong. Bad utei u rangbah u la wan ïalam sha la ïing bad pyntip ruh sha ki bor shnong. Na ka liang u rangbah shnong ruh marmar u la pyntip noh sha u Range Officer ka tnat ïada mrad, u Bah L Wahlang jong ka Ri Bhoi District, bad ki briew ka tnat ïada khlaw ruh ki la wan shimti noh ïa itei i khun khla ban ïoh sumar bad pynheh pynsan ïa i. Ki la don kiba byrngem ban pynïap ban bam doh, ki la wan ong ïa nga ruh ki paralok ba ngin ïa bam noh, bam doh. Te nga pat nga don kata ka mynsiem ba nga sngewsynei, ba nga kwah ban pynroi para mrad ba ki la, nga la i ba ka shnong jong ngi ba la jan bun ba la dei tu jait. Te na kata ka daw nga pyntip noh sha ka bor jong rangbah shnong. Te na kata ka rangbah shnong pat la pyntip noh sha ka bor ki sorkar ban wan shaw na mynta ka sngi na ïing jong nga. Da ka burom na ka liang jong nga kum u rangbah shnong jong shnong Tloh Umsiaw ryngkat bad i Bah Dwelson Kharrangki. Te mynnin ka sngi ha por kumba 2 baje i la ïoh wan kem ïa une u mrad ba long mrad ba la jan i ban duh jait noh. Te na ka liang jong nga kum u rangbah shnong bad ryngkat ki shnong jingmut jong i, te ngi la aiti sha ka bor jong ka aiñ ba kin shim ban sumar. Te kumjuh ruh kane ka message kan long ka khubor sha kiwei ruh da ki lap kum kine ki jait mrad, da kin sngewbha ban pyntip sha ka aiñ ba kin ym duh jait. Te tang kine ki jingpynsngew sha kiwei ruh. Te khublei shibun na ka liang jong nga bad i Bah Dwelson Kharrangki.